Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Jilla Meghalaya ha ka santrik ubana jemang arajar arpuai kala sakhi ya ka jing Khlad no hado Ngut ki Nongpang ki balaya bit ya ka jing pang COVID-19 hapo ki arpusaw kanta bala lej no. Kat kum ka jing khen bala ai da Director of Health Services MI u Dr. Amanwar la sakhi bakini ki Ngut ki bala Khlad no ki kenthum ya Ngut na East Khasi Hills District but Iwei pat na East Jaintia Hills District. Yaki Ngut ki Nongpang ki bala Khlad no nagani ka slapar thay na East Khasi Hills District latip karteng kum ka kong Crescencia Maori ka bala Henry Pusan snem karta u Reverend Crickwin CH Marak u bala Hanyo po snem karta ka Mon Maya Sangma ka bala Hanyo Pusan snem karta u Ashutosh Kumar Singh u bala Lai Phon Reu snem karta but u ba Sanchar Jarwa u bala Lai Pusan snem karta kat bana East Jaintia Hills District pat ya kabala Khlad no la tip kerteng kum ka kong testament salahi kabala laipun rius nem karta kabasyong basa hakasnong samasi ya kamit jong kini kabala Khlad no la shimti di kinong tre jong ka Shalong Municipal Board bat kum juru da ki bahyeng hasem na ka benta ban pendep ya ka jingle nyam ka bakhat do